Myntri Rangbah keri Narendra Modi Leit syakari United States of America but Egypt na Bynta Sngi dadu lasai ke Sngi. Kani ka Leit kan sedang na New York hakaba Myntri Rangbah salam khmat ya ka rakhe jong ke International Day of Yoga haka headquarter jong ke United Nations haka Sngi balang. La ban pen mau hang ni ba ka UN General Assembly kala shim ya ka rai ban rakhe ya ka artway trik ujaliu kum ka International Day of Yoga ha ubnai no pra jong snam hajar khatsau. Hadian kini Modi Leit sya Rangbah Washington DC hakaba sya priang Ngobha haka White House haka Sngi palai bat unya kendu yo President Biden ban pelong jing keren. Kini ka Leit kan long ka bakongsan na ka Bynta ka jing day hapdeng ke India bat ka United States hadian kini Myntri Rangbah Leit pat sya Cairo ka balong ka Rangbah jong kari Egypt hakaba haka apusa bu apsan trik mentau benai. Ka Executive Committee jong ka KHASI